Kahinyo trap acik national movement kala lam baga jing khayi do yong be an ringkat ka jingle buitu ka jor bhashari Bangladesh lingba ka borsura land custom station hadien ka jingle jurep jongka menha ka arfly trip Kuala Lumpur arjar pulai. Hadien ka jingyo jingtep ka movement kala hiar banyak kran bodu superintendent of custom ketika land custom station ban pensyai namar katkum ka order laong baki iwe bill ban khayi shabar kadai tang yo do yong ubana shabar jella. Henry lalap bau do yang udai ubalati hi nak jella bat penpau pat bau udai nak kiwe ki jella da ka jingle buitu jong kinong khayi ki bakwan mentoy shimen ubat lamprang karbani u president ulaang bakane ka rukom le ka kta ya ka jingyo pisa ka jella bat kan sepoi kapor ba om tang kinong hikai ki bandu tulap Henry kiwe kinong tre sarkar ru kumjo katkum ka subject belong permission to export coal originating from outside the state of Meghalaya. Kadwa ki dikot jung sang gilap peleng ba klemkit yo doyong na Assam klemkit doyong na Manipur klemkit Nagaland kit nang ne ko district ni tiga long persya kum ka order ba la ai da ka sokar telang jung sang kalawan mantakasmi bani kendo yo superintendent jung ka custom ban khang ye kene ka jing doyong sha Bangladesh lengba ka iwebil nama kaseng kali untuk bala baya udoyong lakit yang tandong jeri om balawan rak nasyabar kejala katkum kene ke order bala isu de sarkar ha ka artarik Januari ar hajar arfau ar pulai te kumbala kedau bahaka jimbet ke bala ada tempat mainin juruji ka sarkar Meghalaya kaseng kan pha ye jing tho bakal pha ro meneng la bu mo ko ka kenhun ban ya kendo ya komisioner custom ban khang ye kene gajing khayi doyong sha Bangladesh nama doyong lasalan ubana Meghalaya om dei ubana outside the state kumbala menson kum kene ka subject tika seng kamdon jing gujor ai ya kata ka jing ai jing bit jung sarkar Meghalaya ban shalan doyong Bangladesh daka iwe bill lada ya doyong lawan rak nasabah jela ndai ke ai ke bala mentah hakerteng jong ka iwe bil ya udoyong lasalan sya Bangladesh dak bakit nak thai nongdri nongham kulang ka baho hapapo jong ka South Sil district telang jong ka seng kala kensai bar kala pensai sya u subtenden jong ka lan custom bosora baka sokar jela kalong hane gukom kadu nong kumba khatlai hajar arspa tengka nak citrok nama ka sarkar Meghalaya ka ai salan ka arton citrok lada haka sisni kilet sang Bangladesh tang lai spa trok kum ka jidunong golong live kundai poin reu pholak tengka haka sisni tilada khasansni ka jindunong ka jelakan poi syaka san kundai poin 40 klur tengka kane kadai tang ka jingkhen kelum jongi kinong elam jong seng teladaya udoyong bana Meghalaya ada salan sa Bangladesh nes sawairu dei banton kam ya kisalan jongi kita ri temlok kata kisalan jong ka jela Meghalaya ban yo nong ka jela ka jongi ban yo nong ka state ka jongi ka seng kenom alat ban salan udoyong bana Meghalaya lengba kata ka iwe bil kepala pendunong bakal pertengkong ya kari bine ujung kejala Meghalaya nama arpi kum kino yalam jong seng ke kepala jia ha kini ki si benar ni ki senem beladap kala penlong ya ki no hikai school ad hoc no hikai SSA ane ki teachers LP upar primary school berseper ban hapmi hasulok kapan long ya kinong tre jong ka ICL berhapmi syamadan ban kaangsla berpertasla namar kajing bomyo tulok tidai hok kan ba ka jela ka jungi ka saterkong ka platangka nama kidon kum kine kiba bamdo bat babam kroin ya ka ribine jong jela nakle pigit kum ka jing tip jong ka seng ba kane ka rutina di marak na po East Karohil district kalau persyak kerteng Henry ya kane ka kam lak peniai da ubar jala
ngatrai pi ki media meneh bos rapios ngo kido ong kena seng tisana no tislan na Mukesh tehata hadu to Mukesh udai ubru cui kak NCM ka kenda basai pada yo unong hlam yo unong jeri yo unong rengkor yo unong sulong yo unong utari tai muluk ngimso kata tehrai kat kena ke terkhong dalam platang ka jong jalap khlea hai lawan da barjala ban kejit ia ka sepak ka pol nei ka ngap jong tin reu nak liang jong sen chin em kanom raksatia bat ka chin em ka kenda basai ngimtip yo le se don kti kita ki high level ne ki low level ne ki middle level ngimtip tang bentat hai tang bentat ka tawa jong jat tin reu tang bentat ka ribne jong sta ngim salia bahkan wan kapor balada kini ki dangjia ne ri ki chungi ban pering sedot ya ka patangka jong ka skor jala ka seng ka ken basai bangiptip ke manja lada kum kini ki pendom ki samla jong kari dainen sama katne ka jing janjar katne ka jing sosat keduk kam keduk jam jong ki tari trai muluk henre da ubreu uba nabar jala wan ban sim kabul ne ban kapsor iya ne ka sepak mariang ba bulai ulah kawe kun ko seng ni sukia balai ni hiar hadu kan ne wadlak ni sutu bat ni kwa ngim kwa ba ka ke batang jia ya ki pari ki prosnam ni kanang jia na sekmat ngim kwa shu ba ki nong tre MECL ki ha ban pertasla ham kangsla turok ngim kwa shu ba ki nong hikai ad hoc ne ki nong kai SSA bar ki ha ban thia futpat re tang ka we ka seng ka sobul ong ba lara du tulop ki minister ngim das no du kata adu tulop ki nomi kemat ngim das no se do ta lai laban du tulop ki sakri sokar jong ka jela kalong ka jindu nong ka bakrau ya ka jat reu khamtam ya ka jela namar pi lada long ha kene rukom nama kumakolok mentak ka sarkar he ka jela jongi ka don ha ka jing bakrau ho ka platang ka dai hok kum habang ngilap kum ikile ki ke ba kum bangilap anta tengim kwa ba ki paradok ki paras snam na ki nong snong jong jala me kalia kindu tulok bat ka we ka ba ngas susi kum munelam bahkan wan kapor ba omdai tang MECL department omdai tang kinuhi ka kan wan kapor what ki police what ki try custom what ki LD ki UD hapo ka jala me kalia kan jia kapor bakin du tulok namar ba ka jala ka jongi lengba kini ki sim kebu lengba kini ki pan mentoy kalau penring sedot ya ka patang kala na ya ka ribneu jong ka jala me kalia te ni snobon ong ba kum kino ilam ngimdei ban alat ya kum kine ki ban jia ha negeri ki be chumi bakum kinalam niloji kran nakoi kapor sikoi pat habre ka jing yurat jing persang ban hertma ya ka yo got joga jadre nile ban smutu bakano ka jadre la ka sha hertma ka yo got kata ka jadre kanula ban kiu shufran bat le sing la banam kam sangat. Nomor kata kumgina lam lomba jong gane singi ngutang lahir hangki bosora ban pentingna ba kai ke patang jongi hangni pori kasi jongi kamde ban syakni hau ban lomba kijing tho ki banglio notification na u Secretary of Government of Meghalaya Shri E Khalmarki yakaba niyoi pakadon ka benemi ka basharkai yakaba lakro hagni ke notification bakatang ka rutina di marak kliyo yakaban shalan yaudo yong lemba jongka iwebel
Nila persang menguat yang tak beriu. Nim yo jingtip hai kadon. Henry ke ai ke jingtip ko bangi tekna kalomba. Last kani beriu kalom tangga sengil. Buat wapnia ya kani udah upar jela. Namar kata kum kino yalam. Ni je ekran na ko ke Porsche ko ipal. Bakat ma ke jongi. Ni hab banila persha, ni haban kini biang. Na kini ki beriu bepersang banle benebi. Nginong kum kino yalam namar kata. Nginong sutai. Bat ngine kun. Bau ne ubar jala umde ban pnia ya kani ke iwebel. Hangi ha ke district Southwest Kasils. Agni kari ki jongi. Ni kran de syai kum kinalam. Yerjenem kanong somthat. Om tang ni ubar jala ubar persang ban penekam ye kani brio kani ke kente garo. Ha ke ketang jong ni kente garo ban le iki ha ke dur benemi. Indra ingin tuan ki weipat ki badan ki weipat ki lagi district buper jong ni ke jala bakum kini ki jaj jing persang banle business dak bumon kam ya ka teng jong nu juno khamtam ka teng jong tribal nimde ban ailat dalile wem namar kata ka dik message yo ne we bar jala kum gina lam ba wat persang banle kam kai ni po Southwest Kasils nginom ailat dalile lada ka dei dak lenti ka be lada ka dei lenti dak kti dak kam lani dak anyu ni de banya Marga, akan tu ya kinalam jongga, jonggi Department of Affairs kamtam, kinong yalam, hapo jongga jolang, badalile, kimdei bay alat, ya kum kini kijat brio, ban kiba persang, ban kini jentat, ya ke business, ya ke kai, ke kamai, hapo jongga di keriba ye ke jonggi.